kajing hiarthma ka Russia, u Volodymyr Zelenskyy, u Presiden jong ka Ukraine, ulanang long unong yalam u bapawnam jong ka Perthei. Khamtam namar kajing shlur bat kajing yang scam halaki jong kinong rim. Kajing shanya jong kinong shong shnong ka Ukraine, klapin long ya u kum uway na kinong yalam bapawnam ka Perthei, tangha ki khindiat tayo. U Zelenskyy udon bun kinong kershan ha Assam ru. Ka Romikati ka badai ka company Slasha na Guwahati. Klapin mi ya u Slasha bathemai Kyrteng u Zelenskyy strong Assam black tea. U Zelenskyy udai u baklanbor ha ka Perthei, bat ulala banya khun persha ya ka Russia ka baklanbor, bat upin i ya ka jinglong baklanbor, bat bang ka jingmat u Slasha ka Assam jongi. Ong u ranjit barwa u nongseng ka Romikati. U barwa u layathu baya u new Slasha badang pinmi thamai ba Kyrteng u Zelenskyy strong Assam black tea. Lashna na u Slasha baklan ka Assam CTC but artisanal handcrafted Assam Orthodox. Kador jong uni u Slasha ka poiting ka khandai pho shisong ka ba ars pa gram. Unong seng ka Romikati ulathmu menta ban pinyat yo ya u Slasha bathamai but baklan ka Assam shabaro ka way ka India. Ka Kyrteng jong ka company jong u kadai ka Tenda But Stees and Craft Private Limited bat kadan ha East Joyti Nagar ka badan hajan Manu Maidam jong ka Guwahati. Ngikirmen banyat bha u new Slasha bathamai ong u barwa u badan hakikam khai Slasha lakumba ar postnem AA. Kani ka company kalayu i ki Slasha badang jerngam na ki kper Slasha bampindan kam dawai na Assam bat na Arunachal Pradesh. Ban kirshan ikinongrep ban yo ekador ke babiang. Ya u Slasha jongi lashna dakakti bat udon ke jingmat ke babang ong ubarwa. Kham minshwa ke Romikati klapin mi ya u blooming green tea. Hakasien ke beningkong hakathan syatay lam mi ngi ke India.